Naleng jugi kum kasang henyo trap youth council jongka ribhoi sabni matang sing lawan kendu yau SDO jongka MEPDSL jongka ribhoi district hagbadi bat ka jingbom trekam jong ni KV33 kumen syuk kan mau uni KV33 bansa aino ka jing sikri syagi tan ribhoi sabni jungi kamdi syu ubadang jan re ude ubala slam ha uni KV33 uba kipai ba jongka Patar kemak civil subdivision ngila community ngila angnut laslam ba untri kam no po ka dong riboi sabni jungi re ka basusi kolong ba uni kibi tatri haduk mentagini si uklam trikam ngidang kan mau na lang jugi kum kisang balang ki babuni kisang balang ki bedona po jongka riboi sabni jungi rengkat bat ka western riboi derbar ngila penlong ka jingilang ti po shnong tasku kata ka jingilong kata ka jing penlong jungi ka jingilang rengkat bat ki nomi kmat jongani ka MEPDSL hang tia po tasku rengkat bagi pait ang syong hatu po syong tasku kalong halor jong ka daw ba ki try jaka ki bedei ki nong syong jong ki syong tasku rim tasku tmai kimsha ban yaj unu ki B33 kadaw long ba ki kadon ka jing bom stu jumut apeng ki try jaka bat ka office jong MEPDSL henry hadin nalang jong ka western ribhoi derbar rengkat bat nalang jingi kum ki inhun sang balang ki bedona po jong ka ribhoi sepngi ngilaya keren ngilaya thir rengkat bagi try jaka rengkat bat ki office jong ka MEPDSL nang nen po lami khmat daw SDO jong ka civil subdivision ngilaya keren hang tu bat hadin ki jing keren ka baslam ha nalang jong ki try jaka kila sya bat kila ai laru ban pom ki kwai ki ding so ibdan hatu ka jaka ka jingan ti jong ni ki B33 bat nalang SDO hang tu sngi ula keren sya khmat jong pai ba pun belang tu si long ba la kumno uni ki B33 untri kam no syua bandingin yo penpriang ya ke Christmas kata ka ba uliam USDO jong MEPDSL ula keren hangi dan re ka bosungo hadu ini gesi muntang la jam biang yo snama tmairu uni ki B33 u klem tri kam ha ka depo jong dong riboi singi jungi mentang singi jungi ha mentang singi lawan bendu ya ki alang jong ka office kala ong ba ka jingbum la joki ban pentri kam nan ban connect no yo uni ki B33 ka deh lor jong no rimba ka jing syatu jong ki signer ka jing syatu jong ki tiar kitar ha ka bedai bat uni ki B33 telang jungi kum kasang ila kerendang besai kalau kata ka kamdi ka kamram jungi kum kasang ane kamdi ka kamram jongki pajba jong gadong riboi sabngi jungi ban shim ya ki jingi kli hak bari bat kadang jing syatu jongki tiar kitar jong ka office MEPDSL den rek ka bangi kuwa bat ka ba angnut kolong bangi kuwa ba uniki B33 untri kamno apo dong riboi sabngi jungi kata ka bangi kuwa bat ka message ka besai ka bolong nalang jungi kolong ngila ai de ka jingkren ka ba kamti cheki kolong ba kidei pentri kamno yo uni ki B33 badalang jungi kumbakil ong ba kadon ka jing syatu kadai ka jing duko anur tai benta insai kenduru yo minister be in chat habde bat kane ka benta hapo kini kesni